Oh, leit shna video vlog noh. Hane, ïa video vlog noh. Hane ha shnong bri mo. Te leh hap shad noh phi shibit. Ha? Ha, biang, shad noh ba. Shad noh mo. Kham itynnad leh shad phi kham nang shad. Ha to. Pyni shad, peit bha to, pyni shad kumno. To, jingta ta, jingta, jingta, jingta ta ta, dunia chale bijari to me ani a best leh. Jingta ta, jingta, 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 oh ne don sap leh ne. Jingta, jingta, kumto kan, kumto kan. Bas ani ne khynnah mareh. Balei ïeit, balei ïeit, balei ïeit, ïeit aïu? Wan sa shatei ba accident ni para nga. He, accident para? Accident shai? Shatei. Hei, hei, wan, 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 kloi, kloi. Wan, kloi, kloi. Ani, sha. Ani, mareh kloi leh. Kam mareh kloi. Ani sha. Ani, mano accident. Ani, khli, khli, khli leh, khli, khli. Hei, hei, ham. Shim se. Shim ba mala, shim, shim, shim. Ani, jer. Oh, ra, ra, ra se. Ani, ani, ani. Ani, hybrid ba pri, ani. Oh, leh la. Im ne la ïap ne. Oh, dang im leh, to ra noh. Ra noh leh la mynsaw ju. Ïing jong phi, ka don haei ka ïing jong phi? To ïa lam noh kloi ha ïing. Ani wanrah noh sa phi. Ani rah, rah, rah. Kloi re, wan kloi le, wan kloi. Hoi kong. Kong. Peit, peit ine i khun jong phi la accident. Ha? Kumno kumta? Wa ka Blei. Wa ka khun. Wa ka khun. Wa ka khun, da lem na ba sha ïing. Wa ka khun. Peit, peit. Khun. Pynshim kato ka, pynshim kano ïoh. Ñiad ka snam shim jaiñ ne. Ñiad. Ki leit khot i pa khun. Isu mang. Tang ba ngi tlot. Oh, khynnah bapli te phi nga lei la kyndit mynne nga la mut la ïap beit la shu dem plup hato. Khynnah bapli te leh la tynrah kali shu don bok isynei U Blei ani. Da long kumno kumno da shu mong da mong ruh kong ngi donkam pat ban leit hospital ba ïoh kumno re kumno. Ni khun jong nga. Balei, balei, jia ïu, jia ïu, khun jong nga. Khun, khun, khun. Nta hap leit rah noh sha hospital, long re wan pynslem. Eh, ba, hoi, hoi, kam long re ba pynslem, ïa noh, ïa noh, ïa, ïa. Eh, ba mu kam long shong leit phai noh. In ap ïa, kali jingkali shuwa ïa ine i hep mynne ba accident para. Eh, ta i mei i pa jong phi ki la don sha hospital, te phi sah hangne bad no? Oh, bad meisan. Oh, oh, shngaiñ bha. Eh, wat leit lehkai shabar mo. Wat leit mih peit i para jong phi. Sngewbha ne mei para ba sha accident. Oh, oh, ine mano? Dei meisan ne? Oh, dei phi meisan. Oh. Phi tip ong jingjia mynne? Oh. Ai. Ni phi ba nga tang shu tip mynne nga la sheptieng nga la sir mynsiem ïa kata ka jingjia ka. Phi tip ba kali jong no? Oh, ba ngi ruh shu lap ha, hadien ba la wan khot ine ki namar ngi ïa leh video shithi. Phi ithuh hep kali jong no jong no? Ym ithuh re. Ka rong aïu, rong aïu? Rong Lieh. Oh, dei bapli, dei kali tourist beit tharai. Ngi ruh ngim tip de, da tip lei na kata ka daw phi. Ha, ki ba ïaid kim ithuh de khynnah bapli kin ma peit shano. Phi ïa wan na ei ba phi ïa kynduh ïa kata jingjia mynne? Oh, ngi te kong ngi ïa leh video, ngi ïa leh video, mut leh video, ba khadduh wan khot ine i khynnah na kata ka daw ngi lap. Te la dep na to la phara sha hospital, te ngi ïa bteng biang ka video jong ngi. Khublei shibun ma ba shu don bok ba phi ïa lap ma phi. Hoi kong mlei lei, ani ngi ruh kumba phah Blei te na kata ka daw. To nga ngan sa wan da la koit i khunlung, ngan sa wan kren ïa tu ka, itu i para jong phi. Namar ngi hap pynshai da kren mynne ka long hak dak ym long hi te ban kren mynne, da ka la koit ngin sa wan kren pat. Oi, kren beit ïa katu nga kan sa wan phai te ngan sa kren eh nga te. Oi kong, kata dei ba ther ne phi ruh da husiar ki khun rit kane peit dei ban phikir bha, kynmaw. Kynmaw phikir bha. Te duwai ha U Blei, duwai ha U Blei man ka sngi man ka miet. Phi tip ong, dei U Blei ba lah ban ïarap ïa phi. Te phi ruh ani khun rit kumne kong. Peit shane phi ruh kajuh. Phi la sngewthuh ong, te hap phikir bha ki khun la jong mo, ban lait na kaei ka jingjia ba sngewsih. Te phi hap ban bah khlieh hi ïa ka la jong ki khun ki sem, peit sngewbha bapli khyllung kum kum kine, shu duh ei tang na ka daw jingsler jingcareless jong phi kmie kpa, kam ïahap. Te ym sngew kumno, sngew bynnud khuh no. Oh, ka dei, ka dei. Oh, to kong ngi leit noh. Mo, khublei shibun. Khublei shibun ngi sa ïakynduh. To. Oh, la poi ki ïa don ha ïing. Ni thait mo ïa kjat. Oi kong. Phi don ha ïing eh? Hoi. Phone la call i pa men pa jong phi mynne. Te ong ki don ha ïing te ki ap. Ba ong wan shongkai mynta ka sngi. Te kong i khunlung i long kumno mynta? I la long kumno? Oh, i la koit bha la leit skul. Ni don bok la, ni don bok isynei U Blei. Mynta te. Ba, hoi. Ngi dang shu ïa poi hi, ïa ki jat phi. Na kata ka daw ïa pyngngad. Te ba, oh, nga kwah ban ong ïa phi kawei, nga ban ong ei ei ïa phi, bad ïa i kong ruh, kwah ban ong ei ei, namar ngi ïa wan khnang arngut kumne bad ine Bah Mokambo. Hooid keiñ, ngi wan khnang shane, pyllait por khnang, ba ngi kwah ban wan kynduh ïa phi. Dei na ka daw jong katu ka jingjia ha katu ka sngi, te ngi wan khnang. Mynta ngi wan khnang mynta ka sngi, namar ngi sngewthuh ba ngi kwah ba kan ym jia shuh nangne hadien. Te phi ïohsngew, te i kong ruh. Te leh ine i kong haba ïaid. Ai kong. Oh, leh kumne. Dei na kane ka daw keiñ ba ïa pei ha ei ha ei, dei na kane ka daw sa jia kiei kiei ruh. Ba da la miet ban pynlut por ha mobile kumne te. Hei kong. Buh shuwa katu ka mobile. Oh, dei na kane ka daw. Oh, la miet ha mobile kumne. Kam bha re. Peit haba kren ei ei ong. Da pynleit jingmut, da sngap. Namar ban lait na kiei kiei ki jingjia. Ngi wan khnang hangne ban pynsngewthuh ïa phi. Namar to ka sngi ruh nga tip ka dei ka jingbakla jong phi te. Tharai. Ka jingbakla jong phi kmie kpa nga la thikna hi. Namar ba balei ïa ki khun. Te ngan kylli ïa phi mynta balei ka jia kumto ha to ka sngi. Dei na kaei ka daw ba ka jia kumto ha to ka sngi. To ïathuh ïa ngi balei ka jia, balei kito ki khynnah ki leit poi shatu. Nga phah leit thied lynti na dukan, tang ba nga poi pyrkhat pat ba kan jia kumto. Ba ju balei men phah hi kumne ïa ki khunlung. Ïa lade pat la miet ha mobile. Ka ju long hi kumne man ka por nga ju ïohi. Ei bah, long ngan kren ma nga ïa i lok jong phi. Long keiñ, phi hap hi ban kren namar dam don lei ma phi mynta to sngi te pynjia ïa u. Ka dei, ka dei, ka dei. Hooid, ym dei re tang ïa ine ruh bad ïa phi ruh kumjuh long baroh arngut hi. Bad kmie bad kpa. To sngap bha shane kong, peit ngan pynsngewthuh ïa phi mynta. Phi tip em kato ka dei ka jingsneng kaba tyngeh na bynta jong phi. Na bynta jong phi, na bynta jong ki kmie ki kpa baroh khoit hi. Na bynta jong phi u kpa ruh, na bynta jong kmie ruh. Balei ba phi hap ban husiar bha, ban husiar bha, ban phikir bha ïa ki khun la jong. Khamtam kiba dang rit. Phi tip ka pyrthei mynta kaba sniew. Phi tip pyrthei sniew mynta. Phi tip da ym don u, da ym don makna tong ban shoh noh, da ym don kita ki nongkidnap ruh. Lehse ka ïaid ka kali tourist. Ki ïaid ki kali tourist ka surok bah. Ki ïaid ki kali nongwei haba khadduh. Kim mut re ban pynïap, kim mut re ban pynduh, kim mut re ban kidnap. Hynrei ki tang shu accident ruh. Namar lada ym don nongïohi em, ki tang shu accident ruh, ki sheptieng ïa ka aiñ. Khynnah bapli te haba ïoh i kali teng teng ki confuse. Ki kum arti, ki kum mareh shane shatai bad hangta ki sa shah accident. Te bunsien ba ka jia kumne. Ka jia kumne balei ba ki kmie ki kpa kim phikir. Te lada accident to kali kaba ïaid ruh, kim mut re ban pynïap kito ki nongïaid. Te ha ka jingtieng ïa ka aiñ, jingsheptieng ïa ka aiñ. Te ki bret keiñ, ki bret ïa ka met jong kita ki khun jong phi, tip kan kin ïap ne kin im tang ban lait ka la met la jong. Na kata ka daw phi hap ban husiar bha. Phi tip ne em, bun kine ki jingjia kiba sngewsih na bynta jong ki khunlung ki khynnah mynta. Dei ka jingbym phikir ki kmie ki kpa. Dei ba ki kheiñ shngaiñ hi, dei ba ka jingsler jingcareless jong ki. Te ki i beit kumto. Te haba ki ïalehkai para khynnah ruh kynmaw da husiar bha. Phah ïa ki ba kin husiar bha. Ha jaka ba phin phah ba kin leit ïalehkai sha surok sha bar. To ong sa ïa ki ba kin lehkai ha ïing. Da husiar bha ïa ki, ki leit bad no, ki ïaid bad no, haba ki leit skul wat ju phah hi khamtam haba kham jngai ka skul. Tip ka pyrthei sniew mynta, kin sa shah kidnap. Tip phin kin sa duh ei ki mynsiem kiba lui lui kiba kordor. Haduh katno jingkordor jong ki khun jong phi, pyrkhat bha na bynta kata. Haduh katno jingkordor. Te hato phim kheiñkor. Wat ïa tu ka ksiar kaba phi deng ha kti ruh, tu ki sati phi da kheiñkor bha. Kato mobile kaba phi bat ruh phi kheiñkor bha, da hap kato mlong, da klet ïa kato mlong te kin klet i khun la jong. Da phi buh kulmar ka mobile, da bakla shim ki khun ruh phi la bitar, ha? Da jah ka mobile, te ki khun la jong kumno phim lah ban husiar. Phi dei ban phikir bha ïa ki. Na kata ka daw lada phin phikir kan ym jia kaei kaei ruh. Sneng bha ïa ki. Ai ïa ki ka jinghikai kaba biang khnang ba kin lah ban sheptieng, kin ym leit tur surok, ïohi ïa ki briew kiba bym ithuh ruh ba kin ym leit tur kulmar. Phi hap ban hikai ïa ki ba kin phikir, ba kin phikir, ba kin husiar ha ka ïaid ka ïeng, ba kin husiar ïa la ka jong ka jingim, ba kin husiar namar ban ïoh jingïada ïa lade. Phim bynnud ïa ka khun la jong kumba bynnud ïa kato ka mobile. Kordor ka mobile ne kordor khun la jong ne? Em bah, kam dei kumta. Nga bynnud ïa khun la jong. Te haba phi phah leit hi pat ïa la jong khun la jong. Phah ïaid hi ïa khun la jong. Phah leit shaei shaei, phah leit hi ïa khun lung bapli. Kato sa ka rukom bynnud khun jong phi. Het. Haba sngew phi bynnud eh kumta, kumno phi da nud ban phah ba kin leit phah ïa la ka jong ka jingim. Kane kato ka la long kumba ba phi phah ba kin leit phah ïa la ka jingim kein. Ni phi bah, nga sngewthuh shuh, imat la rung Soitan. De, wan rung Soitan? Wan rung mano to Soitan? Ngam tip phi, kane baroh ka dei na ka bor u Soitan ïa ngi ki briew. Ade, sngap. La ïoh kynnoh sa ïa u Soitan. Ne phi ïohi ne uto u Soitan, phi ïakynduh. Phi la tip bha uto u Soitan u long kumno. Sah haei, shong haei? Em, ngam pat ju ïohi. Te haba kumta ym ju ïohi, dei na kata ka daw kein ba sa shu kynnoh kulmar. Kynnoh ïa ki jingthaw kiba im sha kawei ka pyrthei, ki jingthaw ki bym ïapei shaei shaei, sha Khyndai Pateng Ñiamra. Te na kata ka daw ba sa jia kine kiei kiei, em, balei ba phim pdiang de ïa la ka jong ka jingbakla. Hangne phin ong, hooid ba nga bakla, nga bakla, ngam phikir, ngam husiar kumta. Lei ïoh daw lei, leit kynnoh man ïa kiwei, leit kynnoh jer, jer tang hi kein, ïano ïano phin kynnoh biang, ïa u ksew, ïa ka miaw, ïa sia, ei, ei. Bad jingmlien ba kynnoh kumta. Dei ban sngewthuh ha lade ka jingbakla, ka la jong ong, phi sngewthuh jingbakla, phin ym bakla shuh hadien. Ïohsngew de em ïa kata? Ne phi ong kumno bah? Hooid kein bah, kaba dei kata. Ngi hap ban pdiang ïa la ka jong ka jingbakla. Ka dei kein kata. Te na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi ba ngim dei ban ap haduh ba kan da jia shuwa. Ngi dei ban phikir shuwa ba kaei kaei kan jia. Ngi dei ban phikir bha shuwa, pyrkhat sani bha, bishar bha, bishar bniah. Nangta kiei kiei kin ym jia. Na kata ka daw baroh baroh khoit bunsien ngi shu ïa. Lada ym pat jia shu kheiñ sting beit kumto, ynda la jia pat, la jia la duh ong. Te na kata ka daw shuwa ban jia kiei, wat ap te shuwa ba kan jia phi dei ban phikir baroh khoit ki kmie ki kpa. Wat nga hi ruh kumjuh. Nga ruh kumjuh, phi ruh kajuh. Te ngi hap ban phikir bha ïa la ki jong ki khun. Te to khublei shibun to. I nangne shakhmat. To nia tlang to phin ïa sngewthuh. Bad ba phin ïa phikir bha nangne shakhmat. Te khublei shibun, te U Blei un don ryngkat bad phi ruh, ngi ruh leit noh. Leit noh mo. Eh, kong. Ngin ïa leit noh. Sa phikir bha ba kan ym jia shuh nangne shakhmat. Hooid, khublei shibun. Ta, khublei phi ruh. Mo kong. Ngin ïa leit.